Namar ke jingpen Islam ke Sarkar Pedang ban Penteri Kam ya ke Naline Permit ILP ha ke jela mentah kasi ke Arpuar Trik Risau Arja Arpuar ka khasi Student Union East Jantia Hill District Unit kalabu la ka jongka khardop talasi mender hasuna pardi ban khangla de ke jingwan rung ki brio na Bangladesh sau pu sam jongka brio nyutram kani ke jingle jongka ki SU ka long man peni da ki kam khnang ba ka Sarkar India kan sngu thu ban le ka kam bat la ka Sarkar kadang kuman bat pen Islam ka sengru kan ngep teng ban penlong e ka jingkhra klem song thai ki mender Bana kalian jengi kum ka KSU East Jantia District Unit. Mentah kasi ke Arpuar Trik jong benar risau. Tahu senang Arja Arpuar. Kalian jengi kum ka sen. Bila pelong mentah kasi ya kajing hendrana pam ya ki poye ni ki bendar ki bawan Bandung bi anj pok ka jela ka jongi. Te kumulong mentah mata ke ka daw mo. Ko ban penpong ni bana ke ka daw ba ka seng. Kasim ya kan senjam ban cek lene ban talasi napang ya kemendar ke bawan nak thain asam ban nak kwe pat kejela jong thain setelah mingi ke bawan rung spok kan thain berkejela ka jongi teing ko ban penpong ne ba kumba ka Sarkar jela ki rupung ki MLA ke ban soy ka resolution mo ke ban sim ka rai ban pha ya kan ka rusun sugi sakti sa spok deli saka Sarkar Prank ban implement dan ban Penteri Kam Mardor ya ki Naline Permit dan ka ILP akan ka jela ka jadi ke kai ka penpau ni ka jing longok ka khrau ba i ba hadu mentah ka Sarkar Prank kam siam na simkhia ban Penteri Kam Mardor ya kan ka jing dawa jungi na mentah ki mat bat ki isu ki bakta ya ka jai bendri ko jungi tingi i ba kan ka jing penslam jang ka Sarkar Prank ban Penteri Kam ya ka ILP hapo ka jela ka jungi thì như cũng xâm la cái cũng khot trong cái sự quay như sim như cái là senjam ban pelong cái cái sự ILP subject cái này cái ban pelpong ya cái ding siau jong ni sekmat cái trong cái Sarkar nama cái Sarkar kam siam sim kia ya cái jingdawa jong cái sang naduk cái post nam cái balik seden thì cái này cái long cái ba pen siau long ba cái pen arti ni kum kirong song beri pai trong cái jala ba yo le se ba cái Sarkar India hi kam siam tre kam siam mon hi ban Penteri Kam ya kana ka an ka bakhlan ban tek la kam ya ka jingkong kethap jong ki barjala spok ka jela ka jungi ti mene ngilap bakat ba nyang kharah na phang ya ki sumu ki kalirit ki kali private ki truk pat ki kwi pat kali ngilap ba sibun ki barjala ki bawan rung habang ni persang ban kali ki sai pelek ini ki barjala kim tre ban itu bat kim ti biru sai belek ki ong ba kelek salar mbai ki ong belek sekretariat punta ter ringi ong habangi keli ki kele ayu stay yang man em ngimtip andang la poyang te ngin setip ke bangin le te kene kalong ke ba penlongok ni bar ke ba pen sujar le ban bu ke jingma ke jai bendre ko jingi mar kumnu kini ki dekhar ne ki po ki ban ki kin yo rung le lu sepok ke jalangi khandon kenu ke jing syap khandon kenu ke jing talase bat dehang ne ke pen pawsai ba ka Sarkar kamdon ya kata kamon ban tek lakam ya kana ka jingrung kerthat jong kini ke barjala sepok ka jela ka jingi tingi kum kisam la jong ka jai bendreu uwe po we du khot jong ka jai bendreu ni snyo khia kana kam denam ta kana dau ni pulong ya kana ka jing telasi menggan taksi ban penisai ban pau sa Sarkar baka Sarkar ka di ban simkhia Mardor ban penbor ka Sarkar Prank ban sim ya senjam ban Penteri Kam le ban implement Mardor ya ka Naline Permit hapo ka jela jingi dongom ta ni kisam la jong kejai bendreu ni man se ban sim da kesenjam ke batang ne ban penpage skor sendon ne ka Sarkar bar ke bangan tumpang ne kendiat ba ka jisiu thamla ba isiu le rai hero ba ka Sarkar lang ba ka polis department katang sio i ka tip bangi dan hang ne ban talak simender maki kele hang te tham hurum bakiru kele ya ka ju ban telasi ba kene ka penpau balang kum kin khot jaga jai bendru ngim siang man hang ne ban talasi ya kimendar maki kin yo tia langai untang kerpat bani ruai ka Sarkar India balik ka Sarkar jela Penteri Kam Mardor ya ka ILP hapo ka jela ni ba khnang ba ngikum ki dong song hapo jela ngirong ki barit pat bat purna pat hadu kata habang ni nujar bat kuipat ki jai bendru hang ni hapo India untang ye ba sendon ya ka Sarkar India balik Sarkar jela ba Penteri Kam ya ka ILP hapo ka jela ka